Uba Arden Miller besai moj MLA ka nongkrem konstituensi mendak arpunai trik leber arhajar arpusan ula pli plaj ba ya ke jing balong kum ko office dong laj kor nong lum hakane ke jing yalang ban pli ya ke ke ying dong ladon rengkat uba kham tilang khar kongor uba de sekretari jong kedong nong lum urang ba dong uba rabor lang mauri urang ba snong kalaj kor mauri uba pi khar jing ki dikot executive committee jong ken toj bat ki paj ba haba ai jing kren ku kong san uba Arden ula ai jing yero ikinong yalam dong badru ikinong song snong kibla tre sitom bat pen mi pisan nakam ta ban sna yakete ka office kham na pan jing yarap nang no ru ula pan pau ru ka jing sngu yi kong drasila karkongo nama ka jing subun jong i man ai sngu bha ya ka jaka ban sna yakete ka office jok dong layo ru ka jing kren nei kong drasila ilong itrai jong kete ka jaka bat kiwi de ke MLA jungi pat ya ka surok jungi la le ben mo kata tekan don be adon bon bret pum du mo hakili ki brai gladat te ndoi ngaroi pi nadu banga job nga klem song thai bade khun kam dei tang ni ka surok hang ni po lai kon mauri nong lu ka plus new ko jot la thai kleng hakane ka constituency hakini ki sanpli ki snem kam shibladon ka jing pikir ban marmot ban pen bhai ki surok naga ta lau kat shabale phiong ka nong krem phiong ka pom la krai phiong ka lai kor phiong ka phanai la isan sot shisha ki surok ban chi repair malu malar long shu wa ban le te ngam sim song thai ngai tre sitom bat nganget ba ngam kwa banong ye hang ni ten re nget ba ngin la ban ten bha ban marmot jana yi ni ki surok ki baron hagan ki snong bat ngala ai la artli ki sithi ngala tho saka sorkar bat nganget ba kani ka surok kanum long sa kumni hadu ko bakut ketem ngani khun hi ban penbaha ban marmot bat kamdei tang hang ong epi don sibon tamba hage beri bat kani ke jing penbhai gani ke surok nomor bakal bon ba e kade hang ne po lai tor nong lum te ngasno hi badon kam bandon ke jing kendo bat ba si sen asong hi nong lam snong bakin no mi ki pat ba snong khnang ba ini shai ini tip kumno ban penbaha pat ya gani ke surok te sa sitom sa katuk ani po lesi pla sa sitom la kata mo sa sitom sa katuk ani po akabang ngin yo ban penbha ya kini ke surok bat ru ban le sibon ki ki kampat ki bangi de ban le kom ki noilam te nganum po ban keren jrong rei nga sudon ban ketbok ye phi ki nong song snong mo ki nong song dong la banong ha kini ke dong ba phini yo ye ka met ka phat ka bakot ka bakhia ba phinlong ki ba renti ki ba tli nama ka jing renti ka jing tli ka long ka badon kampha phi habang ye renti ngi tli ngi la ban le sibon ge ki kam ge ba ngila ban khangla ya ka jing sniu bagan kharo ya ka snong ka thau ngila ban wanra ya ka jinglong ka ba itna ha ka ni ka dong dina ma ta nga shuken tu ipi long ki berenti long ki betli but what jubo ka no ko kom prakhat ka ba akma em daga jinge bet daga jingerenti lang nam ta ka bet ka byang lang jong borok kinong snong jogo dong phina ban trei ki kam ki ba bha denga kitbok kitweng ipi borok ba phini yo ga met ka phat ka ba khoi ba khia kitbok ya ki khon sama jong kani ka dong ba kinang kiu age jing puli ki jong ki kinang kiu ka trei ka ta ka jong ki bat nga kitbok ru mo nagam ta ka snong hi borok ka we ba kinang la bania saprang ba kam ta me ya kinong kit kam jong kani ka dong te bat ka jing khublei ka ba kerpang ha kani ka por ngasngo ka dei bele sei kong drasila khar ngor mo ibolong i trai jaka ngala ilengo mene ba ngala kendet banga i namar banga tip ha ki kinong umpranai te ki wan le i tip kinong umpranai ngi mat bi di kimi ju sekretari man trai la khot so bha mo te dei ngape i kimi ju urang ba dong pan ngami ong kum no khot so bha te kimi ju sekretari te dei ngas nu thu i wan hang ni namala khot so bha kum ka jing puram mo ka dong ka la so puram mi ki khamnya ra ki ki sngi nganong ye phi ya ka ni ka men sin ka ba kluot ka ba sibun ki long shua man shua jingi ki sibun mo ban ai jaka ban shna surok ban shna ying snong ban penbu ye ki top phd re mentang i bakani kar kom prakhat sibun kala kim mo kala kim watang man penhe surok ru sosa terang kar kom prakhat jigi bri ka kim hadu kata ka ba kim ai tudot tang shiput ban penhe ka surok kala he na neng po harum karit namar balai ba ngikim jimut kumki brio te kani ka dei ka nuksa pa saisin ka babha ka
kabama pi mo kong dra Pilipini te ngai kuble na kaleng ka jonga kuble na ngai kerkui pi kumjo e geng ka sem ka jong pi lingba ka ni ka uniu senyang uba krau bo pilano e ka ni ka dong ka karteng jong pi ka ni sa jing kan mau ka ni ka dong ki ni kan mau wala don ka wi ka long kemi na pranai wala rakam dei ka trais nong ni rei ka ais ngobha ya ka dong bagi dio pan peniang ya ka yeng dong kuble sibon bat saisien nga kit bok ka reng ki nong kit kam jing ka ni ka dong pan nget ba pinang la pa ni peteng ki kam ki ba yang nang tri susu iki ki kam ki ba nang ni skmat bat nga panapru na phi bangan namla ban song hadu banda penkut le si ka ni ka program namar nga dep ban don lupa ko ka program salat kro te hadien bangala dep ban kular salat kro kharwe biji ka don ka program ka mumut nga hapmino hi kumne ki wan skini ki rang ba dong yang mengilabu program la ha ka ni ka tarik ka pementa bangin pli ya ka ni ka yeng dong ngong pilawan ngala dep kular iki we kharwe biji mesti te ki labu shipau biji ning kong te namar ba ka jingi penbet ba nga ki haban pen ken re no ya ka takapor kandai biji ba ngi ka di ka taru ka ba pelong mo iki para nong jong snong ba kinum la ban ya poi renti ha ka por bo biang de kat ni plai poi renti nga so ban ai khulai nga i ka jing kiu jong ka snong na ka por ka ba bibe se ki jingalang agama ho por ba wan men shwa ar ko arsnem men shwa wan lum jingalang habab di ki kenta te rei sotrat baki nong shong shnom tai klas dang ban buram me kapor ban khen kor ye kapor namar kapor ka dei ka bakor re ngi hapan sus pa ye kapor larang i be ki kam kapor bo biang lara phis dang ye ka program ko ba philabu khandai biji temut philayo ban plut ban penkut kapor ka ba biang ngi la ban be se wi kam dei lara naka khandai biji ka bang ibu por ngim la ban sedang wat sipo biji ru mo teng teng sipo siteng kamen swali ar kan taru dang tam te gitu nong sibone kum ge nong shong shnong te nga itnat ba akipat ba agini si kilana ngai be ya kapo bat kamnong tang ni bre kaleng jo constituency ngai tri jo ka dong openya ya ka jingalang mo ka ba shong khia ka ba shong kun rang ba dong ki dukhat jo ka executive committee ki nong shong shong baro jo ka dong hang ni apo nong lum ki balai lum lang ka step bagi nia sakilang ya ka sngi ka ba nong sngi sa jingal mau ya hi ka dong ngamla klam dai ngo yu play bla don rekat ka jingim ga jingi bla da bla care bla ri bla sumar bla pra ingi ni ki jingma ki jingan sao na ki jingpang ni ki shitam ai ku play ru ikini ki perlok na ki lat pathai khobor ka bomot ba kani ka program ga jingi sibet ke sani ha po ki khobor ki YouTube channel ka ba phi pinsi ya ban page te kadon ka khobor ka ba kerpang ka ba ngasori ban ai ha kani ka por Makata kalong kajing ai kublai ka bakerpang yakini ki nonglam dong. Nadu urang ba dong secretary jaga dong mau barap ba khamti ba kiwei pat kibala long ka nuksa ka babha ngala banong. Baling ong ba kilong ka nuksa ka babha namar ba kum ki nonglam pat ba bunsin hi ni ji osngo tang kajing ud mo kajing mon ud shengi nagidong kishnong ki ba pher ya ka jingduna pisa ya ka jingbamdon pisa ya ka jingbamla ban le ye tandoi kini ka dong ka lapi ka nuksa ka babhatam pi haba ka don ka rukom trikam ka babe ka don ka rukom trikam ka ba shimkhia kamchunan ka tha ka jing kurdu pisa lani ka jingbamdon pisa kishno te kani ka sakhi nanta ka step ka sakhi shai ba lara ka dong lani ka shnong kinang ban penenkam ya ka pisa mo ya ka fon ka ba ki jiyo ban lum ban lang kanu ka shnong kanum don ka jing kudu pisa no ipi kila ban le sibon ge ban peniang kat kani ga yeng dong ka office dong tangna ka dong kam dei ka bas ka kam ka ba ka barit lani ka kam ka ba sting ngala bang lani ka kamba ngala bang ipi kani ka nuksa lani nginang ban ken show lani nginang ban peniang kani kam dei tangi ka dong kani ka dei wat ya ka shnong Makan num dei tangi ka shnong kan dei wat ka jelahi brokoi. Lada kum nungi nang kum kinong sinshar ban lum ban lang ban tingkai ban penenkam ya ka pisah ka rukom ka babiang. Ngini i ya ka jimatoy baganwan ha ka shnong ka thau bat ha ka ni ka jela ka jingi. Te namak tang ai kubli ka pang ya pi mau Philippine i shisha ka nuksa ka ba bhadu kata kata. Da ka ba pilala ban peniang kat ya ka ni. Kalasa jingan mau bah ka por ka jongpi baro kan thuplang i gini mo kiri rang ba pilala ban
piniang ye kali ke yeng dong ban ngenget ba lada pinang beteng ha kam syakri dong pinang la balik ki kam ke babha ban andra kapor kapoi ba pila haban song that no na kene ke kam lese ka ba karta kelanang ya manginum la ban su beteng sa kene ke kam mo wat mangaru ngan haban song that hi ngam la ban ong ba ngan song that na kene ke kam hadu swa bangan yak bangan num la ring men sim so yan hab hi ban song that ya kapor ba yang ban ailem ikiwe bangini kit lingkorlem ya kene ke kam syakri pat ba te ki wei pat ki basimti hadin kin bot ya nuksa ka babha tenga snow namar ka tagarau ban ai kuble kerpang se hisin ya pi baro kam tam yurang badong bo secretary dong bagi lala ban peni ya ga nuksa ka babha ban kin show ban kin diak ngangit athai pi kamne de pisala jong mo oh jadi de pisala jong li ta pendeng sempio su show te ka peni ba pilum pilang daga jingnang jong pi ban lum ban lang ya pisala juga dong pila ban peni ya ga office rekam juga dong ni ke yeng dong ke papila ban penakam bat ngi kum ki pat baru ngi de ban sim me gani kum ke jing hikai ke jing start play lara ki nongelam ji ki nang ban ken show ban ken diak ya ki tu ki jing ya no senyang ge jungi hai nui nui bental ni hinu nui kom ngini i shisha ya ki kamba ki kam ki bakrau ha ki dong ki snong ge jing ke bar pat ka bang ko ban keren nganget ni kan don ha boro ha pring ju pi we ha jing mut ju pi Hakaman kong asroy kapan tayo yung play. Asroy kat le, yung mat puro le hakaman kapag sa bagya. Dahil na si kapag doon po ako doon play. Kapag play, wala pang lapat na yun sa sisil. Yak na doon lang hakaman ka yil kapag kadong nung lum. Ayo yak kapan sinaya ka na kay yil. But hakapan kong gusto ya kapan ông hay là hay cái chuyện quan cái chung đi là cả bắt tay ba bắt tay cái khuôn hay là cái phô của mình ta kalau kadau ba ini kirong ba na kanila dong silapan na kanila tsaka na kayi cái chung đi cũng chẳng cái chuyện này cũng thua chung một lang một chuyện thì là lôi các bạn ai là cái chắc là các bạn nhai là cái gì kalau các bạn rau hay cái tất cả là các bạn cái dong là bộ trong cái cái dong dong luôn thì là cái là cái lưng xiêm các bạn của mình là các bạn nhai là cái gì thì có office atau long ya di komisi pada mga ngabla ya kaban ay kan dijaga ngayon kung kadong sila ya kaban dijaga ani kan tulong iti nday kung gayon kasem ijak na kacing suiyit bat na kacing suburom iti kung kadong kadang iyo ya kemensiam kaban Itri akam ko ito kadong nakapagkasin haji na ito kadong pada kemensiam ikin iya ketusi ya kadong bag ikbat ako susi haba iwan ya kaban itundo karena kita kemensiam ketu iya pada kemensiam ketu tulen haba tidak ya kaban ay soha ya kani kejaga kanya kadong yang ba tujo nakaban tentelun kam kabadon nakadong kadong kabay di pisong lai today ya LFA kami ibadon buram ba iba telesita mu kung MMA nakakonsulti yung pinam kituni ay kublay lu ya Sherman ya Catherine kita perlu kayo kanika siyang kayo na kumanika ay kublay ya ilong pa ibadon po jong kanika dong but ay kublay kamtang na madon kinya ka iba ka kinapun ipara ka akanika dong luom Untang ay publikan pang ayuti, kiba day, kiba hayeng, kiba sem kitungan. Haka ba,
Pila binadon lang ang puwag sa. Bilayo lang man po. Ya ka ni kadong ng lum. Aba, iba, akbar ka po sa kaya sa kung sikot ng committee para ko eh. Executive committee. Bapi, sanay na kamusim, kabakuy, kamusim, kabakman. What have people look? Nakaching doon, chicken to pee. Nalakayin kasem kasem pee. Nalay ka, ulay, nakurukuy pee.